Haka pratarik unai tung arja arpusau kinong ilam ka Voice of the People Party. Haka jing alam uba Damewan Hi El Rembai Organizing Secretary ka Voice of the People Party Central Body kilalit kan tu yo CM ka Jainti Hills Autonomous District Council JHADC uba Thambor Siwat ban pelat no ya kutulop basa teng jong kinong tray ka council hadin ba yo ya ka bahak pisa na ka sarkar jella. Kini kinong ilam kilapan pau ka jing sokya baka JHADC kala siu tulop sa kinong tray tang na ka benta sibenai. Hakane gajing kenduk jongki nakaliang Chief Executive Member ulaong kadaw bamla bansiu sendan sisin siu day nomor baka Treasury kampadiang kumta ki hapan siu kendiat sisin. Kumta nakaliang ka VPP ka ong bakan board din ya kane siya ka Treasury kenang bagi nong tray kin yo lot ya ka pisa batru ki kentu yo Chief Executive Member ba unyale stam na ka benta ka jing siu ka basya kemat. Damewan Hi Rembai habakran cikilat patai kubo la kenno bau MDC ka sutnga nong kli wa Richard Singh Lingdo ulakran to amet ikinong ilam ka VPP kat bagi dang ekran ai jengmut bat UCEM la kenno bau tu MDC ulakran ki kentien khor ya kinong ilam ka VPP dag baong pidai ki ai ba pia kwa ya kata ka jinga trai lang hapo ka council kane ka ji kenduk ka baar ka jongi kum ka Voice of the People Party ya UCM jong ka JCC hagan ka ji kenduk ka banengkong tengi klem ya kenduk yu kumto Ndre mata kasi ngilayo ya kaban ya kenduk badu CM ya kaban budin halor kani ka jingduk tulop jong kinong tray hapo jong ka council te ngilalep ai ya kani ka shiki bandawa badai ban siudo ban siudep no ya kani ka tulop jong kinong tray namar ngilio i ba hadin ka tu ka jingwan ya kenduk ka jongi ka council ka lele stom kila penyo kumto lai prokur hakaba kila ong ban siu kumba saubna ya ka tulop jong kinong tray Ndrei ka pelengo yang hadu menta kalong ba kinong tray kidang yo dang sibenai ka kani ka bet iklam kelakut te hadin ka jingi kendo jongi yau new CM te ula pensyai ba kimla ban siu sisin siu namar ka treasury kampediang te ki haban pha sibenai hadin sibenai te nakaleng jongi kum ka party ngin sebutin ngin sede ekren support treasury da kalong ka bala namar ka ka dues payment te try la da kalong ka bala kin ailat ken ban siudep no ka council ya ka ni ka ya ka bai tray jong kini ki staff hangne te ka baar ka jing ya kren ka jongi kalong ba ngi kwa ba ya katu kala phakru ba kila dep bar kin siudep bat ya kani ka ba kindang yo ro kin penyaj bet syakani ka syakajing siu ya ka tulop jo kinong tray te UCM ru lai kubur ya kata bawang kanu ka pisa ka baka council ka yo kin pelej bet syakani ka jing siu tulop tenri kata hi ka jing ya kenduk ka jongi bat ngiong ba lada ka council kamla ya ka ban peni ba ka council kala don ya kani ka pisa ka ba biang ban siu ya kani ka baitrai kinong tray hangi hapo benai agos ngina kaliang jong ka party ngila de pen kre lupa ya ka ban pelong ya kani ka jing ki pajba ya ka ban pen kongo ya kani ka isi te kum balong mata na kaliang CM ula ya thu ba kani ka pisa lani kani ka share ka ba ka street comment ka de ban siu sya kani ka council ka jong hero kila ya le system under process tingi kerben ba ka sokar jela kan pelai kloy ya kani ka pisa ka basa jong ka council kenang ba ka council ru kan yo ban pendep ya kani ka dues payment jong kini ki nong tray terai ka ik ba ngaku ban papau mo ya kani ka por ba ha ka ji kendu ka jongi ya UMDC udon way UMDC mo bala kren to met shine wong who are you ba pi ya kwa ya kata ka jingi tray lang mo hapo jong ka council la dede sing bahalang la dede political party la dede kanu nga try ka council ka don kam je ka jingi tray lang le bas si kalong ba ni ikum kitu kinomi kemar kiban ong who you are te la kim tip ki ai ni kin setip ki ai kita ki BPP ki ba kalalong insult siya palat tingi pendram jur ya kan ka jingkren jong new MDC kan namar kani ka jinglek ka jongi kam dai ka personal interest jong ka BPP kam dai ka personal interest jong no andai kani ka dai ka interest jong ka council hibarok ka way lani kita kiba imjak po da ka baki yo ya kani ka jisiu na kani MDC ba friend to met sha yang kinong elam de ma Richard Singh Lengdo ba de nang tena po sutungan no klik constituency te ka jingli ka ba ukuli yang hakum kata garukom kalong bangi na kani ka party ni terwa ni suggest ya UCM pada kanu kelenti kebangi kum ke parti ro ngila ya keban yarap ya pi ha keban pressure ya ke government
Hagba pendiok pelo ya kan bisa ada tangka tahi ka suggestion ke ba ngikum ka parti ngi terwa yo CM te manu la ban terwa ya kata ka jingi trelang makiru kila ban trelang manu ende ban chong who are you ba bangim la ban trelang kata kamut ka kam dei kan kata ka ka senchar ba kamut ba ki chong ni marwe armu te dei tangga jing kwa le jubor kan te ngi pedam jor kum ka statement ngi pe ngin sepeni hu biar jikili ka baong CM kumdo pitip ngaru ngade nong tre jong kari ke council banong kumdo pitip te kata ka pumla bandong namar ki no kersan jongi ki babun ki badon ki bahayeng hasem ki no yalam ki jongi ki don ki lok ki matre hangne hatung ngimtip setang ya kata ka bala pelak si benai lain pelak si benai kacing geli dai kacing keli kelung ngala banong tingi kum kata kacing geli tingin dia Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.